Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingya kenat ha Manipur kala penlong ya hado khat saw hajar hinyo spa anre pulai ngut ki khna school pakin petno na ki shinong ki thao ki baki ju shong ju sa baro shikata kini kalong ka juba pala ai he yeng dor bar thao an Rajya Sabha ha ka hinyo trik unailar de ka menteri khna ka tenat pule dangle ka sarkar India ka Annapurna Devi ya ka jingkeli jong ka MP ka Dola Sen Kementeri kena kala batanya baka sarkar Manipur kala pentip banamar ka jinglong jingman ha Manipur khat saw hajar hanyo spa anre pulai ngut ki kena kila hapan pet ne kishnong ki thao jongki ka sarkar kala pentip ru bala thung do nodal officer ha manla ka wei pa ka jakasa shipor ki petwir khnang manla ban yarap ki kena school bakin let puli biang hado menta khat lai hajar pras pa anre ngut ka bamud Kandai pulai point san na kasispa na kini ki khat saw hajar hanyo spa henre pulai ngot ki khna ki bada yo ban pulia ki school ki badan marjan bat ki jakasa ba shipor klem da don kam ban seu pisa aa ki don khat artli ki district Manipur ha ka baki khna school kila shak ta jur na ka jingya kin an bat ki ba bon tam ki dei na Churachandpur district ha ka baki don hado saw hajar khandai pu khandai ngot Nagini ki saw hajar khandai pu khandai ngun saw hajar lai pu lai ngut ki khna kila poi biang sheki school ki badan marjan bat ki jaka ba ki shong ki sa menta